Kokpa janga ubah beneng. Try Jisu ngawana khmat jome. Yarap ika jing em jonga. Yarap ika jing em jongi parok lang jong kene kapor ke bekenta. Rua ika jing terang jongi. Bat ika taka jing sliang jongi. Ngida kwa bandon ki kamera ki bahaneng. Pendap ingi lengba ka jing tray ka jong mensim akoy. Jisu kene kapor metip kamba. Melong belai bai i kamba yangi. Ngida terang ngida sliang. Haga jing alam ka jong me. Haga jing alam ka jong me mensim akoy. Haga jing penyai pestat ka jong me. Melong bakrau ubadan bor ubale ki kamba ki kam jome kilong ki baba ki kam jome kilong ki bakrau shisha pediang kene kajing dua jene kenta kerteng Jisu. Hallelujah, hallelujah. Yero you try ko kilong kba bat ko kilong kami ko ki kun samla kene kapor nga ong ipi umen simba ko you try ukun tu hapo jonga ukun tu yanga upen ki haga dok not jonga kabangan duai namantaki long ying long sam ki jongpi bangan duai yapi ki bapang bat ke basitam bat nga ong yapi shimbenta bat nga hakane kapor hakane ka jing duai lada pidon haying hakane kuno ka jaka ka pidon haw pi i ngalang ba ka mobile ka jong pi nga ong pi lada pi pidiang ka ni ka jing duai bat to syong ka jaka syong jong pi bat ya duai lang bat nga hakane kapor nga kersyani pi ngan pendem ngan bu haga jing duai namanta kalong ying kalong sam jong pi ko kilong kpa ko kilong kami bat ngan duai namanta ka jong pi ro ki bapang bat ke basitam nga ong ipi ha pi shimbenta ka jinga duai lang bat nga to ngai haga to ka jaka ka bapidon ublai udon bat pi shisha la da pi ngai haka to ka jaka ka bapidon ublai udon bat pi ujisu une ublai bangi syakri badap lot iki jaka baro ubadap lot iki jaka baro ka jingai uwan ublai udon kami ka jingai lada pingai haka to ka jaka ka bapidon utrai don bat pi kilong yin kilong sam ki jong pi bamdan ka jinga siang thu jing mot kia pat kia pra pi kia men sem pi kia jing mot pi siang ku slai pi siang si pi thang men sem namata ka long yin kilong sam jong pi bamdan jing sok bamdan jing kemen bamdan ka jinga de jing mot bamdan ka jinga e kene ka po one out try kolong ka pa one out try kolong kami pan jinga rap no belai pan ka jing kershan no belai pan ka jing pensyai bor no belai pan ka jinga rap no belai how pi duai de ka donut how pi duai de ka mensim how pi duai de ka ba aitilot pi duai de ka bangai pi duai de ka don jing kerman pi kerman bo blain le ikam ba akai ka sam jong pi Pikerman bo blain le ikam ke bahagi ka sam jopi. Pikerman bo blain le ikam ke krau ka long ying ka long sang da jopi. Pi duai da wa pi pai shi ka jing krau jong tuai. Pi duai da ka pio i bo blai jing long bala. Pai shi ka jing la jong. Pai shi ka jing krau jong tuai. Pi nyo i bo blain le ikam ke krau ka jing jopi. Pinyu ibo blain le ikam kiba bhaga jingem jopi
Pini ibo belai un lek ki kamba. Kalong ying, kalong sem ke jong pi. Pi ki bapang, bat ke basita. On dengan la duai menta jong pi. On dengan la pendam ke jing duai ni menta jong pi. On dengan la bu ke jing duai ni menta ke jong pi. Haka tu ke jaga ke bapidon. Utrai un kutam pi. Namar udon haka jaga ke bapidon. Haba utrai kutam. Haba utrai udon haka jaga bapidon. Om dai tang bon kutam. Om dai tang bon udon rekat bat pi. Un legro. Ki kam ki baba. Ki kam ki bakrau. Ki kamam ki jawa. Om dai tang bon lero. Un airu ipi. Katakan cinta kian. Lada pingai. Lada pidon ke cingai. Shisha lada pingai. Bat lada pidon ke cingai. To pek pisa. To perkasa. To skau tusa. To syampangsa. Hato don em ke bamla hoblay. Don em ke bamla hoblay. Tela de pisngau tu kalau om dan ke bamla hoblay. Baro kilong kibalak hau jisu. Dia penio api ke baik kecingai. Maru jisu dan kami kecingai. Lada yu i kecingai ke jompi. Lada yu i shisha bagata ka donut ke jompi. Bagata ka mensim ke jompi. Bagata ka GM ke jompi. Bila ai tilut da mat bat mensim. Bat pidang nyai. Ublen lagi kapal. Ublay jogi. Ubak raw badan mo. Ubala ban kiya pi. Haga ni kapal. Ngan duai pi. Ngan pendam ka jing duai. Ngan bo jing duai. Ngan ka benta. Ka jong pi. Piru. Diang ka jing duai. Ka bagan duai ni ka benta. Ka jong pi. Shimben talak ban ka ni kapal. Enjoy lang. Snot lang. Haga jing duai. Ka jing duai pi tip na. Habang ituai. Ituai dengan penderit ila di. Ituai. Na penlong ila di. Kumukun lunga kamat utrai. Habang ituai. Indam gi khosir. Idem. Ka jing duai. Kadai ka jing yang keran baru belai. Ka jing duai. Kadai kata ka jing yang syam batiang baru terai. Ka jing duai. Pinyo singau ka jing don rekat jom terai. Haka jing duai pinyo singau ika bor jom belai. Haka jing duai pinyo igi kampak jom belai. Haka jing duai pinyo ika dur babhabriu jisu. Haka jing duai pinyo i degi khmat ke bakan jaman sim jong pi ka beneng. Haka jing duai ba pinyo i ba khti jong blai ka kner ka ya rap i ka GM jong pi. Haka jing duai pinyo i ki ai ki bakan jam blai ki bakan jaman sim. Haka GM jong pi. Haka jing duai ka dai ka atia. Ka atia ka bakrau. Ka bangin kit. Kabangin kit gendong hala ka jong ka jingem jongi kene ka atiar ka bakrau ka jing duai. Haleluya. Rabashande lama sokora bakayan dar labashande. Ko kilong ka ba bat ko kilong kami kene ka po nan duai ni kong shua ikalong ying kalong sep ka jong pi. Ha kene ka po. Haleluya. Ralama sokora bakayan dar labashande. Haleluya. Bud kini ka jing duai jonga. Golong ka ba golong kami. Bud kini ka jing duai jonga. Ang try Jisu kawan yang kemat jome. Medip ika dok not jonga. Me itu ika mensim jonga. Medip ika jing perkat ki jonga. Mayo i kamba.
me ki ai baro akalong in kalong sam ke jonga me tip kamba ngatrang kotrai Jisu bagane ke ying bagane ke sam jonga bagan don daga jinge i bagane don daga jinge sio thu jingwon bagin don daga jing so bagin don daga jing kemen kotrai Jisu weng no ablai be kajing bam sio thu jingwon kajing bam yadai jingwon weng no try di kenrom kenram weng no ablai be kajing penwet jing penthot akane ki kasam ke jonga sio snai lam Jisu da daga snam ke jonga ker fan sing daga snam ke jonga ikalong yin kalong sam ke jonga ya rap ini bangin dai kata kalong yin shisha kata kalong yin bangin da pelong ye ladi ukli ke yin dai mameu Jisu dai mameu try dai mameu belai uban shin sha ya kalong yin kalong sam ke jongi ko try de ingi ablai akan jingi long ini ko try kibreu kalong yin kalong sam keban long keban syakri ya me long kai ka sam jong kai yin ke bareu reu bat me ulai ban long ki reu belai tu ya rap Jisu ngai Jisu ye me sngau na jing tuai jong bat ngai ru men lek gi kambang men lek gi kam gi bakraw men lek gi kam gi babha kalong yin kalong sam ke jonga ngalayok pediang ikene ngalangeng ngalayok pediang ikene ku blessi ajar mo Jisu rai Jisu nado menta ngala ko jingmot ban syakru yeme ngala ko jingmot ban sing bhai me ban ko ngo yeme ban bon yeme pediang ni ke jing tuai ngek ablai be ayo iya nga kene ke daga kerteng mo Jisu ngapa ni kene baro haleluya ngek ne preng yo pi kilong pa kilong kami pilihan tuai lang nga pila bud kini ke jing tuai habang tuai idon ke jing kermen bu ke jing kermen kata ke jing kermen jopi kam jumpa rai ko pi ko ma pi kermen ko takkan long pi in boy ke benta ban tuai na benta jopi ki babang ban ke basito ko kilong ko pa ban ko kilong kami ko ki khon sam la de pidon ne ga jingpang ga de khot met jopi ke de ko mor ke bekenta kanu ko jingpang badan de khot met jopi pila ban shim ke ketika mon jopi ban kata hakata ka jaka ba pishito hakata ka jaka ko pisngau shito bu de ke ketika mon jopi piru pendam ga jing duai bat ngaru ngan duai ne mata jopi nang ne Jisu tip ikat tit snap jopi Jisu tip ke jingpang jing stam ban de khot met jopi Jisu lagi utip ike do non jopi utip ike man sim jopi utip ike jing man jing perkhat jopi utip lot baro utip lot baro pikwa ban yo kia pikwa ban na pikwa ban don kamet ke bakia ke bakoi buka ketika mon jopi haka jaga ko pisito ngan duai mata jopi nak ne kono jingpang dan khot met jopi haka kono jing sing sitom ke jopi buka ketika mon jopi ngan duai pinang ne Jisu kia ifi piru duai pendam ke jing duai bo ke jing duai pan ke jing pen kia no belai pan ke jing belai no belai pan ke jing rap no belai haka ni ke kenta haka ni ke bo dong ini duai
Haleluya. Hau rabashani. Rilama soko raba kayan daralabashani. Try ke kapor ke bekenta. Ngadwai ablai ke bapang ke bashidam ke try. Kadang nak jingpang pada nak khatmet jengke baro mela itolot bat mela dip lupa mela ilupa ke baro. Try jisu ngadwai nami. Ablai juga nadok kilong kapa. Nadok kilong kami nadok ke konsam. Kebadan ke jingpang bat ke jing stam ke ke kenta. Hage kerteng ke jing jisu blai juga benasot ngadwai. Ada bero ke jingpang. Bero ke jing stam. Shabna ke jingpang. Shabna ke jing stam. Hage kerteng ke jing jisu ke keren ablai. Dagi kerteng mau jisu ke keren ke jingpang. Dagi kerteng mau jisu ke dua bedo ka jingpang ken laino jisu dan try ka khti jeme mela khta yake try ka khti ke badan bod me mela khta yake mela pengkhia yake jisu kin yo mat ka bod ka jing pengkhia ka jome kin yo mat ka bod ka jing pala ka jome ngai ken ken ta jisu ye melong doktor jeng ka met bat mense melong doktor jeng ka met bat mense mede nong pengkhia ki bapang ke dan kami menong pengkhia kena kita try melapan kiak jisu iki try melapan kiak iki kilo snyau ka bor ba pelah ka jome kilo snyau ka bor ka jing pengkia ka jome kilo snyau ka bor ka jing pelah ka jome kilo snyau ka bor ka jing kta ka jome kilo snyau ka bor ka jing try ka jome ka jing em jome haleluya ralama sokora ba khayan daraba shande try ngatwai jisu kilo snyau ka bor kilo sengau ke jing ketak jome kilo sengau ke jing penkiak ne kenta mele penkiak lagi ko boleh sibun jisu ke baan haga ne ke por ke bekenta in tuai ne ke benta ke jompi ke badan ke jing bang tersai hoi ki babun na pedeng jompi ki ba komen ne ke video ke bang tuai ki pa tuai pi ai ki mat jing Tuan nak met wapang masyidam kabang ina pedeng jompi pidan ka jingpang tersain pidan ka jingpang sengkai pimpat yok kia pimpat yok mat ka jingpan kia saji sina ni ka bo yang tuai mentah ka jompi tuan dapat kia jompi tu ini tuai trai jisu be jonga saji sin ngawan akhmat jami ablai jonga try nga duai ko pa bit na mata kilong kapa kilong kami kibadan ka jingpang tersain ko try kibadan ka jingpang tersain ki kiti badan jingpang tersain ki jat joki hagan ikan tramen singo bahaban na kata iki abalai jonga men dapan kia iki ko try jisu be men tap iki daga snam de jome ika bangang nget bangang tip ko try baga snam jeme ka dan ka bor ko pa be ubada ka jingjingam snam ka jeme ko try jisu lapan kia iki ka kanta ka bor ka kanta ken yo singo ka jingpang tersain ki kiti ki jat joki bakin yo mat ken yo pedian ka jingpang kia ka jome ika men le isnai ika men singo sun ai lam iki ko try jisu be ika men ya rap lam iki ko try jisu nga duai ka bor ka kanta try men pen kia ka jingpang tersain ka jongki ko try pen kia ablang ka jingpang tersain ka jongki ko try ya rap lam iki ablai jonga isnai lam iki ko try ko pa ka kanta ko blai jonga kiban yo singo ka jingpan kia jeme ken yo singo ka jing pelai jeme ken yo singo jing rap na me ko try jisu ika men le isnai lam ka jingam na jongki ko pa be jonga kiban ka jingpang sengkai ko try ki singo shitom ka jing sengkai ka jongki ko try kisngau shitam balai ni jingpang sengkai kisngau shitam balai ni sengkai ke jengke aga badan kata jingpang badan kata jing shitam ke sengkai jengke haga ni kan ta ko pa inga duai ablai be haga kertang ka jamau jisu balai junga banasan nga duai ka bedo ka jingpang sengkai ka bedo ka jing shitam ke sengkai ke jengke ki tit ki jaw baro haga kertang ka jung jisu kan lang normal no try tap ke ka snam ka jome try da pengkia ke balai junga kin yo snyau balai kin yo priang ablai kecing berkia kecing berlahan kecing priang ke peram bat kecing ke pengai syame kerteng jisu haleluya amen bat amen yang aitnya pedeng jompi pi pediang ke kecing dua hawa pi pediang kecing dua utrai un lek ikam ke bakrau akalong ingkalong sam jompi bat happy babang masyita haba utrai ulong ubabha ule ikam babha ka GM jompi pimde ban klan ikam babha utrai
Phi đây bên ai ngộ yêu tra. Phi đây bên siêu ngộ yêu tra. Phi đây bên shakri yêu tra. Phi đây bên y yêu tra. Phi đây bên siêu bahai yêu tra. Phi đây bên bod yêu Yesus. Phi đây bên im baru Yesus. Phi đây bên yai baru tra. Kau ngộ akan jingalam ke jauh bersih. Ai jaka haga ji em jauh pi. Bau bersih berkoi. Udiok ban yalam pi. Beriam ke dia jiwa. Ubin ke kui pi.